orang ba bala tip kerteng kum reaching son siang chai uba jutrai man sngau baha nakabenta kajing ki pajba uba nagasnong wapung skor East Jaintia Hills District manta kasngi ka country tarik ubanai jemmang arjar san ulalej banbo daka RTI ha office u deputy commissioner ka East Jaintia Hills District ha kajing day bat ka DSC nega district selection commission jong ka East Jaintia Hills District kane kajing lej wat jingtip nebo RTI uni orang ba kalong bahadien ki samla ki bathep kam thep jam hapo ka district kilo ot bat kila ujor bakim shai baha hakor kompanya hakajing day bat ka jingjet yekinong thep kam hapo ka district nakaliang uni orang ba ulo ongru ba umpat la ban ay ka jubab syakita ki khna samla ki ba ujor tat hado ba undayo dakita ki sakhi ki sabut ba ula lej ban pan ne wat ya ki jingtip ling ba ka RTI ta ni kasngi nga kamu berupa ba kwa snaukia ya gani ka kam hawe to ka tungkre jam hapo yang ka district yang i ka East Jaintia hadin ko ada yok kajing ujor la kajing ot wa kajing khana yang ki kon napo ka district wa Jaintia Hills warok ko wi halor ko am snau changan ki la ne snau confidence ki wa kani kerkom tungkre apo district man ko khoj ko man transparency la ne ko mem liang chinu te pen man ko yang ko file no da ka RTI hawe to wa gani DSC yang ka district East Jaintia ne benta uchem ko warok kijenit hawe to wa kam tungkre dah go penman yang au file to hadin da ko ot ko ujor le ko pon ki khna khro ko apply le ko pon ki daw kijing khana ki yang henry kat em ka fax sakti te umnu ong ye te yuluti ko anda to kini concern department ku respond ki lan reply ki ya ke RTI yang hite yu pai ko kam tom to kam kita kijing ot lan kita kijing ujor ki yang ki kon ro apo yang ke district ki yang i menta bila depan bo ya kini ka RTI kini ka first step kujong pi terus modal ada kumyo pat ya ka jingshai nang ni smat halor kini ka jingwan RTI kujong pi te kai sin jam nak yang jong pi ba kin le ya kate chu te dong pachwa kamnu ke jubab nang leng yong ki tadi nda ya jubab wan la employ yo te ko ka madamut ku yo ya ke jubab te chom kadano te u len o la ba chaprang hadu ku yo ya ke jubab kam ku to yo